Usadar Fauji Singh unong mare marathon bapaunam ubalati haka perthei kum utar ban tornado ulaklat no akarta kaba shispa ka sausnem hadin baula sha tanra haka wei ka kali bomla ban itu haka sngini kong haka por kum balaish teng janmin haka shnong jungu ka bespin hajalan dahar lapan kit marmar ya usha ka jaka sumar balapan benabo laklat no Maria Poya Hospital haka kharsan 3 Julai arajar arkusan kajing im jong using kalong kajing pensisha ya kajing sha shitom kajing la ban sha bat kajing ngai bakarta kamdai kajing khanglan ya kajing sngo tunan hangne kidon shipotli ki bakongsan ban tip shapang une urang ba uba phla tongin ya page ekini ki mat ki badon kam kabanengkong kum utar ban tornado Fauji Singh ulayo ya ka kerteng perthei jong u kum utar ban tornado na ka banta ki jingile kai ba phla jong u ha ka jing mare marathon ha karta ka bala khamrang ba ka bala aiman sim ya ki million ngun ki breu ha ka leng ka perthei ka baar ka jing job ya ka jing long khna ka ba jinjar lakha ya using ha ka chitrek u april shejar khandai spa khat khandai ha ka shnong bispin ha jalan dhar using ulamat ya ki jing ki ba jur ha ka met ha ki snem ba ningkong jong u umla banyai hadu san snem namar ki kejat ki barit bat ki batlon kabala pelong ya ki babun ban ngai ba udon jing duna hakid khotmen kabalai ka jing sedang ka bathmai ha england hadin ba ulan no asnyang shaka kamai ka ji jong ka ying ka sem jong u leng ba ka kamrem ha ka por ba udang samla using ulalai sha east london house nem shejar khandai spa khandai buar ban syong bansa balau kun da ka bawat ya ka jing sedang ka bathmai hadin ka jing khlat no jong ka tanga jong u ka jian kor ka basaw ka jing sedang ban mare Fauji Singh ulashim ya ka kam mare ha ka basdang ban yele persha ya ka jing sngosi hadin ka jing khlat no ukun basan jong u ukul dip sing ha ubnai agas snem shejar khandai spa khandai busaw hanrei deitat hadu karta ka ba pra phau khandai snem ha usnem arjar baula sedang ban pentubit bha haka baula pendep ya kajing ya mare ba pura ka baningkong jong u ha London marathon ka ba nriu kanta bat san phau saw minin kabasan ki maujam jong kajing ya mare marathon ha ki nikisnem u Fauji Singh ulamare hadu khandai teli kajing ya mare marathon ba pura ha ki nong ba kum ka London Toronto ba New York ka khusnam shimet ka ba bhatam ba ulayo pdiang kalong ha ka Toronto waterfront marathon jong usnem ar charlai haka ba ula pendep ya kajing mare haka por san kenta sau po minit bat sau second haka kerdan ba palat khandai po snem langit ru ba udai ubru balarang ba tamu bala pendep ya kajing mare marathon ka ba pura hakarta ka ba shispa snem kaban ru ki pratli ki world record haka shisngi ha usnem arajar khat wei hakarta ka ba shispa snem using ulayo ya ka record perthei ka ba phla haka kerdan ka ba katkum karta ka ba ulakhur hadu pratli haka shisngi haka jingelang khot snobha jong ka master association jong ka Ontario ha Toronto ulapan pai hadu santli ki world record ki bala don lepa bat budak na ka benta lai teli ki jingele kai haka ba omsham la don record manshua na ka benta karta jong u kabanyo ka jingbom itu haga Guinness World Record walau lalong briu baningkong ubaladap shispa snem ban pendep ya ka jing yakop mare haka arjar khatway Toronto waterfront marathon kaba ula pendep ya ka haka por pra kanta khatway minute bat nriu second ka Guinness World Record skala kantai bru ban itu ya ka te ka jingjob kane ka long namar ka jingbom la jong u ban pen i ya ka kot kha lane ka birth certificate namar omsham labu ya ki kot kisla kha ki bathikna ha India haka snem shejar khandai spa khatway henry haka passport jong u la tho ya ka tarikha jong u kum ka shitarik u april usnem shejar khandai spa khatway barulayo ya ka shithi shimet na ka mahadai Elizabeth tu kaba ai khublai ya u haka sngi kha ka ba shi spa snem jong u kaba pra ka jingshong thai hakarta ka ba shi spa way Fauji Singh ula syong thai na ka jing yakop mare jangai hakarta ka ba shispa way snem ta ka ba pendap ya ka jing yakop mare ka ba khadu jongu ka jing mare ka ba shipho kilometer ha Hong Kong China ka ba ula pendap hakapor shikenta laipo armanit bat arpo pras second ka ba khandai uri pau khmat jong ka culture bat unong le bha
using kum utorban tornado syam lapan pratang ya kirikot ilekai hanrei lapan mi bisaru nakabenta ban ajengirap sheki baduk khantam sheki seng ajengirap paper ulakan tiu ya ka jingbam vegetarian ki jingbam batang da ki jhor bar ulas ngau sarong ru ban pen iya ka culture sik hakiran san ka perthai la pen kuburom ya u da ka khusnam Ellis Island Medal of Honor house nam arjalai hakabau lo long way ubom dai nong Amerika uban ningkong e ban yo ya ka ni ka burom bat ya ka nam Pride of India house nam arjar kat way kabashpo bat ka bakhadu lapan iya u haka jingelang jong ka PETA kumu breu ubala temen tamban le kat kini ki kam ki bakrau baru lapau haka jing bena rengkat bat ki riu pau khmat jong ki jingile kai kumu David Beckham baru Muhammad Ali ya ka jing im jong u la tho haka kot jong usnam arjar karwai ka bai karteng ka torban tornado balapan bena ya ka biopic ka bakarteng ka foja ha usnam arjar arwai